Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi mynta ka sngi u la ong ba ka pule puthi ka don ïa ka bor ban pynlong ïa ka ri kaba jop bad ban pynkylla ïa ka lawei jong ka ri. U Shongknor ka Ïing Dorbar Rajya Sabha, u Jagdeep Dhankhar, mynta ka sngi u la pynlong jingïalang na ka bynta baroh ki seng saiñ pyrthei ban pynbeit ïa ki kam ki jam ba sah jong ka Ïing Dorbar. Ka India Meteorological Department ka la ïathuh lypa ba kan don ka jinghap slap kaba jur shaphang mihngi bad ha ki bynta jong ka thaiñ shatei lam mihngi ha kine ki san sngi ki ban wan. Ka National Education Policy, NEP 2020, ka la jan dap lai snem ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka ha kylleng ki bynta jong ki jaka pule puthi ha ka ri. Yn pynsdang ïa ka jingïalang G20 Official Engagement Group Civil 20 Summit mynta ka janmiet ha Jaipur, Rajasthan.